khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Haduh 1480 tylli ki longïing kiba don ha ki shnong bad ki dong ka Nongkrem Dorbar Pyllun kin sa ïoh ïa ka umbam umdih kaba pahuh hashwa ban kut u Naidaber 2024 lyngba ka projek sam umbam umdih na ka Jal Jeevan Mission jong ka sorkar India, ïa kaba la tip kum ka Greater Nongkrem Water Supply Scheme. Ïa kane ka projek la mang tyngka haduh 26 klur 76 lak 80 hajar tyngka bad yn pyntrei da ka tnat PHE jong ka sorkar jylla. Ka tyllong um jong kane ka projek kaba dei da ka pumping scheme kan dei na dkong jong ka wah Umïew kaba don kham pajih khyndiat na katei ka shnong. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar uba la long kum u kongsan u la ong ba u Bah Lambor Malngiang kum u MLA u la shim khia ban tynruh na ka por sha ka por ban pynurlong ïa kane ka projek sam umbam kaban long ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong. Da kaba pyntip ba bun tylli ki skhim sam umbam ki la rung ha ka Nongkrem constituency bad pan jingïatreilang na ki bor shnong bad ki nongshong shnong, u la ong, kawei kaba heh lei ka dei ha Laitkor kaba la bun bha ki tnum ïing kaba long haduh 45 klur tyngka, tang ba ngi la ïakren ban ym ïabuh mawnongrim shuh, hynrei ka kam kan ïaid shakhmat. Shisha u la ong ba ha ka jylla baroh kawei la ïoh ïa ka mang tyngka kaba haduh 6000 klur na ka bynta ki projek sam umbam bapher bapher bad kumta donkam ban pyndep stet ïa ki projek bapher bapher na ka bynta ka jingmyntoi ki paidbah da ka jingïatreilang na ka liang jong ka sorkar, ka tnat treikam, ki bor shnong bad ruh ki nongshong shnong. Ban buh ïa u mawnongrim na ka jingkmen ïa ka Greater Nongkrem Water Supply Scheme. Te kum ka dak jong ka jingbuh ïa u mawnongrim, ngin ïa unveil ïa une u foundation stone ha kane ka por kumta. Bun ki longïing kiba shem shitom, ka um ki hap ban tieng. Kane ka sngi kan long ka burom, jingshai hapdeng ka miet. Ka um ka dei kaba donkam tam ha ka jingim u briew. Jingtrei barat ba jong i ba lam, la mih ki um pohliew. Ngi sngew sarong kane ka sngi. Ka um pohliew kan tuid sha ngi. Kan wan lyngba ka JJM. Baroh ki dong ha shnong Nongkrem. Nongmihkhmat don burom don ka khlieh, mawnongrim uba skhem u la sih. Ngim lah ban klet ïa kane ka sngi, jingsarong ïa ngi. Ha kaba nyngkong nyngkong kaba nga dang ïohi ïa i, por ba nga dang ïa khynnah samla, ma i ruh dang khynnah samla, ngi ngim pat ïoh lad ban long nongmihkhmat. Ha kaba nga peit ïa i kum nongmihkhmat, nga la peit na jngai na jngai, nga la lyngngoh kumno khynnah samla kum ma i ïoh lad ban long MLA. Te hynrei hateng hateng, dang kham i khynnah ha kato ka por. Te hynrei mynta ani ka jingibiang kynjai la i rangbah bha, ka por kaba bit kaba biang kaba bha tam jong ka jingim ka dei ha kine ki por, ha kine ki karta ban long nongmihkhmat, ban long nongïalam ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga bat tang kawei ka shuki ka jingkit ka lyngkor kum u MLA. Nga sngew kata ka jingkhia, kata ka jingbunkam kaba palat hi. Hynrei nga lyngngoh ha kaba nga peit ïa Bah Lambor Malngiang, nga i suk kynjai ïa i ha kaba i kit haduh ar tylli ki jingkit kiba khia, bad MLA bad MDC. Hynrei ngam ïohi ba in kulmar jingmut lane in confuse. Hynrei jai jai i trei ïa la ka jong ka kam ha kaba i la pyndep hok ban trei na ka bynta ki paidbah. Nga ai khublei kyrpang eh ïa ka jingshim khia jong i ha kaba i la sngew ïeit ïa ki paidbah haduh katta katta. Ha kaba katno phew sien shuh in wan ban ïakynduh ïa nga ha kine ki ar snem tam ha kaba nga long minister. Um shi um, um shi um, hateng hateng nga sngewthuh bakla, nga la pyrkhat kumno i kam kan um balei Bah Malngiang, i Bah Lambor Malngiang ïa nga. Nga ong ïohi bakla namar i khun jong nga ki dei ki Marbaniang, ma i Malngiang, ong ïohi kam kan um ne ïa nga. Haba i ong um shi um katba ïakynduh, katba wan ha kamra um shi um. Hynrei ka jingangnud jong i ka long ban ïohi ba ki paidbah Nongkrem constituency baroh kawei kin ïoh um ha kaba ki skhim bapher bapher. Ngi sngewkmen haduh katta katta kaba ngi wan leh ïa une u mawnongrim hangne ha Nongkrem ïa kane ka skhim kaba heh hi kaba 26 klur. Sngewtynnat ba ym dei tang kane, hynrei kiba bun bah ki skhim ngi la ïoh ha kane ka constituency. Kawei na ki skhim ïa kiba ngi dang ïoh shen. Hynrei ngi la ïa rai bad i MLA ban ong ba ngim donkam shuh ban nang ïa pynpaw eh ban leit buh mawnongrim. Bad kata ka dei ka laitkor ha kumba 45 klur tam ei ei. La ïoh sanction ïa kane ruh 45 klur tam ei ei. Ka laitkor la ïoh ïa kane ka skhim um ha kaba ngi la kren bad i MLA ba don burom ban ong ba ngin ym da bun kam shuh ban leit buh mawnongrim, shi leit buh mawnongrim la bun palat kita ki mawnongrim. Hynrei ngi sngewkmen haduh katta katta ban ïathuh ïa phi ba ki development ki la nang ïaituh ha kane ka constituency, ha kine ki shnong jong phi namar ka jingïatrei shitom jong i MLA ba don burom. Wat nym sngew bishni ha kaba phi ïohsngew ïa kane ka skhim um kaba kham heh ban ïa kane. Ka jingshisha ka dei namar ka jingdon jong ki tnum ïing. Ka laitkor nga ngeit shisien ka dei ka shnong kaba kham heh. Te dei na kata ka daw ka la kham heh ka skhim ruh. Te ma phi ruh phi la ïoh ka skhim kaba heh bha haduh katta katta hi. 26 klur tam kam dei shuh ka pisa kaba rit. Paralok, namar kata ngi don kum ki nongïalam ha ka ri bad ka jaitbynriew da ka jingkyrkhu ban ïai ïatrei, ban ïai im sngi na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Bad ngi sngewkmen ha kaba ngi don ha kane ka sorkar ha ka jingïatreilang, ha kaba ngi la lah ban trei ban wanrah ïa ka roi ka par ha kane ka state hi baroh kawei, khamtam lem bad ka department PHE, ha kaba ngi la don bok haduh katta katta ha ka jingsupport jong ka sorkar India, ha ka jingïatreilang bad ka sorkar Meghalaya. Ngi la ïoh sanction lut ïa baroh ki skhim ban pynpoi um ha ki longïing jong ki paidbah jong ngi, khamtam ki nongkyndong hangne ha Meghalaya. Ba une u mawnongrim u dei u maw jong ka jingngeit jong ka department, ka jingngeit jong ka shnong ka thaw, ka jingngeit jong ngi lang baroh. Bad kata ka long ba ngi ngeit skhem ba ngin lah ban pyndep ban trei ïa kane ka skhim um. Kam long kaba myntoi lada ngin shu buh mawnongrim kumne lada ngim lah ban pyndep ïa ka skhim um. Kumba ong i MLA ba don burom, ngi khmih lynti ba kan poi ka por ha kaba yn ïoh biang ban wan buh. Nga la kitbok kyrwiang ba i MLA ba don burom in sa ïoh ban wan plie, ban wan inaugurate sa ïa u inaugural stone ha kaba yn sa pyndep ïa kane ka skhim ha ka por kaba biang. Ngi don ka por kaba lyngkot haduh katta katta, ka jingkyrkieh jong ka por. Bad kata ka long ba ngi don tang shi snem tam katto katne bnai ha kaban trei ban pyndep ïa kane ka skhim. Ngi donkam haduh katta katta ïa ka support jong ka community, jong ka imlang sahlang, jong ki shnong ki thaw, ba phin ym pynwit, phin ym pyndik haei haei ruh. Kynmaw bha, lada don ka jingpynwit hangno re hangno, ngin ym lah ban pyndep ïa kane ka skhim. Bad lada ngim lah ban pyndep ha u bnai March jong 2024, ka sorkar India kan sa ong ngi la buh ka target ha u bnai March 2024. Bad lada phim lah ban pyndep, kan sa ong te ngi ïeh noh ïa kane ha ka state Meghalaya, bad ai ka state Meghalaya kan pyndep ïa kaba sah. Phin tip ba kumba long mynta, 6000 klur tam ei ngi ïoh sanction ban pyntreikam ha Meghalaya baroh kawei ka jingim. Lada ka sorkar India ka ïehnoh tang ka state Meghalaya, ngi la shu ïa ang um, ngin ym lah ban leh ei ei. Dei na kata ka daw ngi donkam haduh katta katta ban ym pynslem ba hapoh jong ka por kaba la buh da ka sorkar India, ngi dei ban pyndep ïa kane ka skim, ngi dei ban pyntrei pynstet haduh katta katta. Bad nga kyntu ïa ki officers ban ym delay shuh ha ei ha ei ruh ki process kiba dei ban pyndep ha kaban ai ki work order ban leh stet kat lah kat ïai, ha kaba ki contractor kin ïoh ban wan noh ban trei noh ïa kane ka kam. Bad nga la kyntu ïa phi ki trai shnong, ki para shnong, ki para thaw, ba kiba bun eh na ngi ngi donkam ïa ka um. Lehse ngim donkam eh ïa kata ka kam ban trei. Katto katne kiba nang ban trei kin ïa trei. Hynrei ki paidbah baroh ki donkam ïa ka um. Te namar kata nga donkam, nga sngew dei ban kyrpad ïa phi ki bor shnong ki bor thaw, kynthup ruh ïa phi ki riewshimet. Kumba la kren ïa Bah Suk mynne, ba ngi donkam haduh katta katta ka jingjynsur mynsiem ïa phi ki riewshimet. Ba lada dei ban poi ha ka jaka jong phi kaba i donkam eh ban buh ïa ki top um, sngewbha ban ïa ailad da kata ka mynsiem jong ka jingshakri ïa ka shnong, ïa ka thaw, ïa ka imlang ka sahlang. Lada ngi don kata ka mynsiem jong ka jingtreilang ba ngi ïa kit lang bad ngi ïa shakri lang, ngi khmih lynti ban lah ban pyndep ïa kane ka skim ha ka por kaba biang. Hynrei lada mih jingeh, lada jia na ka liang ka bor shnong bor thaw, lada jia na ka liang jong phi ki paidbah, phi ai problem, phi ai jingeh, phi complain ïa kane ïa katai, ha kaba kan don ka jingwit, kan don ka jingsuki ban pyntrei ïa kane ka skim, nga kyrpad ïa phi, hadien wat nym kynnoh ïa ki nongmihkhmat, wat nym kynnoh ïa ka department lada jia kaba kum kata. Bad nga kyrpad ïa phi ba lada jia ba phi sngew dei ban leh kumta, phi hap shim ma phi ïa ka jingkitkhlieh jong ka jingbym lah ban pyndep ïa kane ka skim. Paralok ba ïeit, hynrei nga khmih lynti ba kaba kum kata kan ym jia. Ngi sngewkmen haduh katta katta ban ïohi ïa ka mynsiem jong ka jingïatreilang. Ha kaba nga peit ïa ka jingpynkhreh, ïa ka jingpynkhrum, khamtam ïa ka jingwan jong phi ki paidbah katne, ha kaba phi la wan ha kane ka jingïalang, phi wan da ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh bad ïatreilang. Ngi khmih lynti ba phin ïatreilang bad i local MLA, phin ïatreilang bad ka department, ha kaba ngin ïohi ïa ka jingdep jong kane ka skim ha ka por kaba biang. Nga kynmaw ha ka por kaba ki pyndiap ïa ka thiaw ka dkong ha u snem 2015, ka dkong ka hap hapoh ka Raid Nongkrem, mo ba hem. 2015 la ring ïa ka um Nangthiaw ban sam um, ym sha ka constituency kaba ïeit ka jong nga. La shim ïa ka thiaw ka um ban ai sha Laitkyrhong, ban sam sha Laitlyngkot. Ki paidbah jong ka Nongkrem constituency ki long tang ki nongpeitkai. Dei namar kata ha kane ka por, hadien hynñiew tylli ki snem, ngi ïoh biang pat ïa kane ka sngi kaban long ka sngi jong ka jingkyrmen, ka sngi jong ka jingkmen, ïa kaba ngi la ïoh haduh 26 klur 76 lak 80 hajar tyngka. Lada ïa kheiñ lang ïa kaei kaba nga la wanrah tang hapoh shnong Nongkrem, ka surok lynti syngkien 6 klur 75 lak. Ka madan football artificial turf 7 klur tyngka. Bad kane ka skim kaba mynta ka la poi sha ka 26 klur 76 lak 80 hajar. Lada ïa kheiñ lang baroh tang kine ki lai tylli ki skim kiba heh, ka la poi sha ka 50 klur 51 lak 80 hajar hapoh ki lai tylli ki snem. Ngam kheiñ shuh ïa ki bynta kiba pher bapher, ngam shim shuh ïa ki jingkheiñ ha kaba dei bad ki jingshna bad ki jingtei na ka bynta ki school building kiba don hangne hapoh ka Raid Nongkrem. Ngam shim shuh ïa ka jingkheiñ ïa kaba nga ïarap ïa ki longïing longsem ha ki ar tylli ki snem ha ka por ba ka wan ka lockdown, ba ki briew ki shitom ban bam ban dih kim ïoh. Ïa kita ngam shym la buh jingkheiñ. Hynrei nga kwah ban ong ba tang hangne katta phew klur. Lada kheiñ ïa ka constituency baroh kawei, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, ka jan kot sha ka 400 klur tam. ka skim kaba nga wanrah na ka bynta ka constituency ba ïeit. Dei halor jong ka bynta kaba nga kwah ban ong ba dei ma phi kiba phah ïa nga ba ngan leit shapoh Assembly. Dei ma phi ki paralok ba ïeit kiba phah ïa nga ba ngan shong hapoh Secretariat. Dei ma phi kiba ai ïa nga ïa ka jingshaniah ba phi khmih lynti ba ynda nga long ma nga uta u nongmihkhmat jong phi, ngan peit ïa ka khih ka shon, ngan peit ïa ka jingwanrah ïa ka bha ka miat, ban peit na ka bynta ban ïarap ïa ki longïing longsem kiba don hapdeng jong ki jingduna, la ki long ha kano kano ka liang, ban ïarap ban pynpoi ïa kiba shitom kiba swai sha ki jaka sumar, ban sei ïa kiba pang kiba shitom kiba la jem na ki jaka sumar ban pynpoi sha ïing. Dei kata ka nongrim kaba nga ïeng haduh kane ka sngi mynta, bad ngan dang ïa ïeng beit kajuh ka nongrim katba U Blei u dang ibit ba ngan long u nongïalam. Paralok ba ïeit, kam dei kaba suk ïa ka lynti lei, kam dei kaba suk, bun tang da ki sohkhruh sohkhram. Ngan ïathuh ha kine ki sngi lei ka la rung sa ka politics ba wat ïa ki kam kiba dei jong ka Synod la khang tala ïa ki skim ki jong nga kiba nga hap ban pynbit pynbiang ha kaba ïadei bad ka Synod Pdiang la khang tala da ki briew katto katne. Hynrei nga kwah ban ong pat ha kane ka por, U Blei u don ryngkat ruh ïa i, u ïalam lynti ïa nga, ka kam nga pynleit shakhmat. Na ka liang jong ngi ki officer jong ka PHE department nga ïeng hangne. Ka kyrteng jong nga ka long i Bah Davison Marbaniang. Bad mynta nga bat kum Additional Chief Engineer jong kane ka Zone 3 kaba dei peit ïa kane ka Nongkrem Water Supply Scheme ruh kumjuh. Te ha kane ka por ngi don lang ruh bad i SE jong ngi Bah Chibor Najiar, Executive Engineer, SDO ki JE, bad ruh ki staff ki don lang ha kane ka por bad ka long ka sngi kaba sngewkmen. Haba ngi ïoh ïa kane ka por ka sngi kaba kmen ïa phi kum ka shnong Nongkrem hi baroh kawei. Namar ka jingïoh sanction ïa kane ka scheme Greater Nongkrem Water Supply Scheme. Hooid, ha ka jingïaid lynti kum ka department ruh ngi la ïa pyrshang. Ha kine ki snem ba la dep baroh ngi la ïa pyrshang na kawei kumno ban ïoh ïa ka funding. Ngi la pyrshang na kawei ka funding sha kawei pat. Bad ngi sngewkmen pat ha kane u snem mynta 2023 ba ngi la lah ban pynrung ïa kane ka Greater Nongkrem Water Supply Scheme hapoh ka funding jong ka JJM. Te ka estimate kaba ngi la shna na ka bynta ka Greater Nongkrem Water Supply Scheme ka long 26 klur 76 hajar, 76 lak 80 hajar tyngka. Bad ka target jong ki nongshong shnong ki ban ïoh ïa kane ka um ka long na ka bynta 1480 tylli ki longïing bad ruh 11680 ngut ki briew. Bad kane ka jingdesign ïa kane ka water supply scheme ka long na ka bynta 55 litre shi khlieh shi sngi. Bad ruh ïa kane ka water supply scheme ym dei tang ba ngi ai tang na bynta ki longïing, te hynrei ka long ruh ba ngin hap ban ai naduh ki schools, ki ICDS center, ki office sorkar da ki don ha kane ka shnong, bad ruh ïa ki ïingmane, bad ïa community hall, bad kino baroh kiba dei ki ïing kiba pyndonkam na ki shnong. Te kumba la batai mynne, kane ka scheme kan cover ïa kane saw tylli san tylli ki shnong bad ïa baroh ki dong kiba don ha kine ki shnong. Bad kane ka um ka dei ka pumping scheme. Kaba nga sngewthuh ka pumping scheme ka long ka pyndonkam da ki motor bad da ki ong da ka light. Te kumta ka long kaba kmen ban ïoh ïa kane ka scheme bad ruh ka long ka scheme kaba phi ki nongshong shnong ruh phin don bynta lang ban pynurlong ïa kane ha ka por ba ngin shna ïa ka. Te ka target ban pyndep ïa kane ka scheme ka long mynta shi snem hi, ka mut haduh u March 2024. Te phi sngewthuh ïa kata ka jing, ki ong kata ka jinglyngkot jong ka por kaba ngin pyndep. Kumta ka jingai khublei na ka bynta ka jingïoh ïa kane ka scheme ka long na ka bynta i Sir Minister ba don burom jong ngi ba i la lah, i ba la ïarap ban pynsanction ïa kane ka scheme na ka bynta kane Greater Nongkrem Water Supply Scheme. Bad ngi ai khublei ïa i na ka bynta ka jingtrei shitom ka jong i bad ka jingkitkhlieh ka jong i ban pynïoh sanction ïa kane ka scheme. Ka jingai khublei ruh ka u leit sha i MLA ba don burom jong phi ba ka jingïaksaid ka jong i, ka jingïadon kti lang ka jong i, ka jingïarap ka jong i ban pynurlong ïa kane ka scheme. Bad ka jingai khublei ruh ka leit ïa baroh ki rangbah shnong, ki dkhot jong ka VC baroh jong kine ki baroh ki shnong, bad ka leit sha ki ruh kumjuh. Bad ka jingai khublei ruh ka leit sha u SE, u engineer, ki SDO, ki GE jong ka PHE department, kiba la trei shitom met bad mynsiem ban shna ïa kane ka scheme bad ba la pynurlong ban ïoh sanction ïa kane ka scheme. Te ka jingkyntu ha kane ka por ka long ïa phi baroh ki nongpynïaid shnong bad ïa phi baroh ki paidbah jong kine ki san shnong hynriew shnong kiba don bynta ha kane ka Greater Nongkrem Water Supply Scheme ka long ba phi sngewbha ban ïarap lem, sngewbha ban shim lem ka jingkitkhlieh na ka bynta ba ngi lah ban pyndep ïa kane ka scheme ha ka por kaba biang. Namar hooid wat la ki officer ki pyrshang ban pyntrei kloi lane contractors ki ban ïoh ïa kane ka scheme kin pyrshang, hynrei phi sngewthuh hi ba ka khyndew ka shyiap ka dei ka jong phi. Ka jaka ban buh ïa ki top bad ban pynïaid ïa ki pipelines bad na dong sha dong ka dei ka jong phi hi. Te kumta nga kyntu ïa phi iwei pa iwei ba ïa don lem kane ka jingkitkhlieh bad ban ym don kano kano ka jingpynwit, hynrei kan long beit ka jingïarap lem. Haba ka PHE department ki staff ki wan ban pyni ïa ki line ba dei ban ïaid, ka shong ha ka jingkitkhlieh ka jong phi ban pynurlong ïa ka. Te kumta nga ai khublei ïa phi lang baroh ha kane ka por. To U Blei un don ryngkat bad phi ruh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka sla jong ka khyndew. Khublei shibun ïa phi lang baroh.